Ïa kane ka bynta jong ka khubor la wanrah sha phi da ka Fatafat Online Shopping Store. Ka sorkar sa shisien pat ka la lum ïa ka jingïalam bad ki nongïalam niam bapher bapher jong ka jylla mynta ka sngi ka 9 tarik u Jylliew 2020. Ha kane ka jingïalang kaba la don lang u Myntri Rangbah u Conrad Sangma, u Myntri Rangbah Symbud u Bah Prestone Tynsong, ki la rai ban ïa mynta un ym pat plie ïa ki ïing mane blei ne ki ïing mane. Ka rai kaba la shim ha ka 5 tarik ka la kut noh ne pyndam noh. As a result, I would like to inform you, the meeting unanimously decided today that reopening of the religious worshipping places, religious worshipping places will not be allowed. Reopening up will not be allowed, and the last decision will be taken on the 5th of this month stands cancelled.